kublai ya pi ki paranong shong shunong ba e nga kublai ya uwei pa uwei unong India ubadon hakari bat shabari rukumjo menta ngin sarung shakasnem ba hinyo posan kumkari baladon la kajong kariti sensyar nado kasngi balas dang pentrekam ya kariti sensyari hadu kanika kenti menta kalalong shisha kajing ya lenti ke bapala kabala aimen sim ya ki wede kiri man la uwei pa uwei unong India udan kadau ban sarong yala kajong kari habang ngirake ya kasngi republic ngirake batkan mau burom ya ka ai kabangi kum kari ngilala ban kincho hooi da shisha ka India kadai kari kabaladon haka ya kita kijuk jing start bat jing shai hakipor men handai kulong ya ka India la ju khotru kum ka kme jong ka jing sanchar pat ba hake kendet snem hadin mingila yo e kijing lai lut ngile kendo bat mat e kijing e jing jinjar baharukom kum kijing duk jing kerdo bat jing bam nang tho nang puli kibami na kijing sha sanchar hakabor nong wei Henry kaman sim jong kinong India kam sim kan randin da kijing kermen bat jing shan ya scam halade ngila sedang ban lam ya kabun kaban sakan mau haka history jong ukon ben riu Kajing snok tilang, bat jing eteli ka wei jong pat Berlin kari India, kalong ka bampoi perkat satya. Ngila le ya kata da kajing et baskem, baladalong kumnu ru, ngilong baro kinong India. Ngila yo ya kajing job, kum kari sensyar pat ba, kabadon la kariti sensyari, namar kita kajing e perjat perkinja, bat kijat ktin babun, kim sim lala ban penpan ni pia yangi, penban kelate song melon yangi. Kani kadai kabor jong kari India. Kani kabor kadon hapdeng jong kariti sensyari. Bat kalayang scam hapdeng kijing Kariti sensyar kabala sedang ban selung ban sensyar ya kari kadai uso jong kajing let light lut. Kajing ki hakari hapo kajing lam jong Mahatma Gandhi kalong hakajo kapor nakabenta kajing yo ya kajing light lut bat ru ban penthamai biang ya kasang perkat jongi. Kito ki pausnam jong kajing let light lut bat jing len lade kele rap ban penyo hangi ya kajing light lut amtang nakabor sensyar ki pareng henrei nakibor bate bakom ya ki hok jongi bat nakajing kim jingmut Kino ya ki persya bat kinong wanra i ki jingkala kele snok tilang bat ki krau perkan bat ki reu yo i jingai ban ya rap pensong to yangi syapang ka dor jong ke jingsuk ke jingyalong kum sipara bat ke jinglong ba mar ya rengkat Itu kibala sandur ya ki India kumbakalong menta kila pediang ru ya ki rukom perkat jong ki wei pat kiri kibala yat syaprang da ka babut artat ya ki jing kedau bat jing peni jong ke veda ka baong tu ai ba ki jing perkat badan burom kinwan syangi na baro kiliang dai ka ne ki jing perkat kabala rung hakapor ba sandur ya ka riti sensyari jongi Ya kedular tenra jong kariti sensyari jongi lapan syong nong rim halo ke rukam perkhan jong kata ke juk start hendai kabala don haka perthai bat ru haki rukam perkhan pathamai kibalami hakita kipor Kari kadap da kajing sngongu yo Dr. B.R. Ambedkar ubalong unoya lam jong ke drafting committee jong kariti sensyari bat ubala shimkya ban penwandur bat penbiang yaka kumbakalong Haka ni kasngi ngi dairu pan kan mau ya ke benta jong BN raw ubalapan kre ya ke jingtho haka basdang bat ki weide ki riu shampang bat ki officer ki balaya ram haka bathau ya ke riti sensyari ngisu sarong bantip ya ke jing shisha bakit khon jong ke yeng dorbar thawan haka takapor ki dai ki ba mi khman na baro ki than bat ki jat ban riu jong ke ri India bat baka kan thupru ya ki khat sangut ki kan thai Kajing yo i chinga jongki kumbaka pau hi hakariti sensyari kadang ya ibetin bat ya lam ya kari jongi. Hapo kani kapor ke India kala kaladur na kari ke baduk ke bam nang tho nang puli syakari ke badon ke jing ngaus kem kari ke banang jam saprang bankon syakakerdan bat kiri ke perthai. Kania kan amla banlong lem dadai na ke jing start jongki nong thau ya kariti sensyar kabala lam lenti yangi. Haba ubaba saheb Ambedkar bat kiwei kila proit dak proit lenti yangi kadai pat kakam ram jongi bangin tip kumno ban yat ngilayai persyang ban yai ne bat yai but hakata kabakilay alam henrai ngi sungtu
badang don shibun ba kijing khmit anti jongki kibangim patla kenjo kat ban pen urlong ya kijing ang not jong Gandhi ji kata ban kentiu ya baro Henry ke ke bangilala ban le ru kan yai long kijing aiman sim habaro kiliang parari ba ien hakijing persang jongi ban wanra ya kijing kentiu hakiliang baro kawe ka ba aiman sim kadai hakaliang kayo kakot Hakasnem baladem ke India kaladon hakakerdan kebasan hakaperthai hakaliang ke jingkiu hakayo kakon la ban pen kan mau bakani ke jingla jongkari India ban kenjo sakani kakerdan kadai hakapor bakaperthai baro kamat ya ke jing hiran ka khlam covid kalaya sausne menta kadakta haduk kata-kata ya kayo kakon hakibabun kiri kaperthai Hakabasdang ka COVID-19 kalakta baru ya kayo kakot jongkari India. Henry da kajing syampang kinoya lam jongi ngilala ban kekli bat ban jam saprang. Hakibabun hikiliang kayo kakot kalasdang ban kiu Iran hadin kaklam. Ke India kadai kawai na pedeng kiri ki bakiu stat hakayo kakon bat kala ban long kumta dainamar kajing tuklar biang por jong ka sorkar. Ka Atman Nirbhar Bharat kadai kawai nikilat kabala kersiw yaki briw na lor ki way de ki scheme. Kalong ke basong hun ban yo bakitu ki baduk baduna kayo kakon kilasa kan thup ban yo ki scheme ki ban yarap yaki hakijing Da kijing pentrekam ya Pradhan Mantri Garib Kalyan Anna Yojana balapan bana haubanai leber arhajar arpo ke sorkar kalapan tikna ban pinbiang ya bam kasa nakabanta ki longying baduk hakapur bawan lin shop ka klam COVID-19. Namarga ni kalat jingram simladon ubayap tangan. Da kababu ya kabhakamiat jungki longying baduk kum kakam bahakamat lapan jalan ya kasamoy trekam jung ka scheme bat kani kalapan mentoy kumba prap hawai klur kinong songsinong. Lanang penjalan syuk ya kani kalat jingaram da kajing penbana na kasorkar bawan mentakasnem arhajar arpaulai ru kinong yo mentoy kin yo ya kabam kasa. Dakani kesorkar kalashim yiki jingkit kli ban pen ban kambha yiki longying badung hakajuk kapor ban kintiru yakayo kakot jongki. Namar kajing biang jingbit hakaliang kayo kakon ngilala ban penyat saprang bun telik skim bat ki program. Kajing tmu kalong ban penla yaki briu shimet ni kinhun bakin sungtu yakasap bakidon bat bakin roy kin manbha. Kapuli puthi kadai kalat kebabiang nakabanta kani kajing tmu. Kumta ka National Education Policy kalapan mi kijing kala kibadon jingmut bat kibiadai bha bat kijing tmu jong kapuli puthi. Kata kum ka atyar jong kayo kakon bat kijing penkup bor ya ke lang saalang bat ru kum kalat banwan banlap ya kijing shisha. Ka National Education Policy kawanra ikijing puli kibiadai dur bat kijing kat kum kajuk. Bat kaya rap ru ya unong puli bo unlong ubapan kre banyak kun yikijing jong ka spa snem ba arpaway. Ka National Education Policy ka pediang ru ya usenyang jong ka jing start technology hakaban pinyar ya ka thok ka puli bat ka jing nang jing start. Habang ilas ngutu syapang ka jing pang COVID-19 ka jing start technology menta ka terwa hangi ya kilat kilinti kibala ban penkela ya ka jing jongi. Ka Digital India Mission kaya le ban pinbiang yaki jingtip bat patay kubor da ka bapinyaso yaki nong kendong bat kijakasor. Kibriw ni kijaka bajangay kilanang yo jingmentoy lengba ka jingdon jong ki internet. Ngidon hok ban sarong yaki jingla jongi hakaliang ka science bat technology. Ka India kalong kaway na pedeng kiri ka perthay ka balapaw haka jingdon kiriw syampang hakani ka benta. Namar baki kam badang sateng hakani kalyang kidang buon ki badang pentreka menta kumta la weru yakinong sengkam la jong bakin pinyaso bat kani ka program gaganyan bankit yakinong her hau ka India kadang yat saprang bat kani kan long kasin banengkong yaki India ban penher yaki briu sa hau Henry wat langilala hadu ka niru nginang yai treshitom bangindup la banyeng halaki kijat. Kamisyon jong ki India ban let siya umet beneng Mars kadai kabakan thup ya kakan hun bakarpang jong ki kantay. Ki para kantay bat kun kantay jongi kim simduna hakani kalyang habe nujor bat ki waypat.
Kajing penkup bori ki kan thai bat kajing along marangkat hapadeng ushin rang bat ka kan thai kim long tang ha kasur ba perta namar ngilayat bat kiu shaprang bha hakini ki kam hakisnem baladem. Da kajing shimbenta jung ki briu ha kajing lap ya ka beti bachao beti parhau kajing long nong mi khmat ki kan thai ru kalanang kiu hakiba bun ki liang. Hakajing le jungo jonga ye ki jalla ba pher ki jaka puli bat habangale kendo ye ki kan hon nong mi khmat ba pher ngala dap da kajing lengo ye kajing long scam jing mun jong ki samla kan thai ngam don jing artatin bakin dai maki ki ban sandur ye ka lawai jong kari India ki kampla ayu ki bangin omla banle lada shiteng no upat nong song uslur ban no senyang na kabanta bantai ya kari. Kane ka jo ka jing thmu jong ka jing pen kup bor ka pen long ru ya ka sarkar bakan shim yi ki lat ban kentiu yi ki jat ben riu rit pat bakan thup yi ki schedule caste bat schedule tribe. Ha ka jing shisha ka jing thmu kam dai tang ban weng yi ki jing bat yarap ya ki bakin kiu shaprang handrai ban tim ban nang ru naki. Ki jat ben riu lum kam tam ki don shibon ki jing hikai ki ba ki terwa bangi la ban shim ha ki babun ki liang Naduk karukom kumnu banyada ya kamaryang haduk kabate song bat wanra ya ke jinge teli ha ke imlang salang da ke jinge trailang. Para nong song shnong ba in ke jing pentrai kam jong ki India ya ke scheme bat ki program pun rukom ha ke kendiat snem baladem ban pen kela ya ke sensar kadar habaro kiliang bat ban plelat ya ki briu bakin pen pau perthai la ki sap ba ki don kala pen long ya ke perthai bakan pai khamat sha ke India da ke jing buram. Kijing shimbenta bat jing tuklar kam haki babun ke rensan ke perthai kilas dang ban long ki basaiso ka buram ba ke India ka yo na ka perthai ka long ka lat ka kabu ya ka ban nang yai kenjo shaki kerdan ba kham chejrong kumba piatem ba menta ka snem ka India ka penlong ya ka jingalang jung ki ri ba don hapo ka G20 ringkat bat ka ten pira ka jingalong salon sar kum shipara ngiyeng na ka benta ka jingsuk bat ka roi ka man hai jong baro. Namar kata ka G20 presidency ka day ka lat ban kentew ya ka sanshar pat ba ka nongrim jong ka jinge shimbenta de ka sarkar jong ki ri ba pher bat ka rensan ka ba biang na ka benta ban penbha ya ka perthai bat ban wanra ka lawai ka ba khambha. Hapo ka jinglong noya lam jong ki India nganget skam ba ka G20 ka nang la ban pen klan yi ka jing trai kam jong ka na ka benta ban tay bat penbha ya ka perthai. Namar ba ka G20 ka de ka rensan bala mi khamat da kumba ar na ka lai benta ka jingdon upat ben riu ha ka perthai bat kumba prapausan na ka shispa ka GDP jong ka perthai ka long namar kata ka rensan ka ba biang banyatai bat wat ikilat banuweng yi ki jing jong ka perthai. Ha ka jing mut jong ha ka jing khlut ka maryang hashitelup ka perthai bat ka jing kala ka jing long jong ka sun beneng ki long ki ba kham kongsan. Kajing shit ha ka perthai kala nang jur bat kajing ja basir khay na kajing jur palat kajing shit na kajing kriat ru kinang pun. Ngidan menta ha ka shengkan kan. Ban kentiu shushu ya ki briu na kaduk ka kerdu. Ngidan kam ban kentiu ya ka yok ka kon. Bat kata pat ru kawan na ki marpok hendo ba penmi ya ka boarding. Kalong ka basniu bong. Bagi ba mat ya kajing kta kajing klut ka perthai kambun hi kidai ki batuk. Dai tang da ka bapendon kam da ki wei pat kilat ka balak ban weng ya ka jing Ka India ka lasdang ban shim da ka wei ka lenti ha ka baya dai bat ka ni bat ka ta ka long da ka batan ya ka bor jong ka si bat ki kali bapenya da ka boarding electric. Hakaransan ka perthai hi ki ri badang persang ban kiu shaprang ki don kam ban pan jing aram na ki ri bala kiu shaprang bha kum hakaliang ka jing start technology bat ka jing kersan pisa. Ban pinya biang tarajur hapadeng ka roi ka par bat ka maryang ngi hap ban kertiang din shakirukom le jong umen barim. Ngi dai ban tip ka no ka bakam don kam shua. Ngi dai ban sung thu ya ka rukom perkhat ulong shua ka baya dai bat ka science. Ngidai ban sung thu kumnu ban buram ya ka baryang bat ya ka perthai salon sar. Siya angan ong hangni ba ong Mahatma Gandhi uday unong yu tulpa ba shisha jong ki por jongi na mar ulayo ilupa ya ki apot ban wanen shom na ka daw jong ka jingtay pathar ya ki karkhana bat udama hamru ya ka perthai bakanda perkhat bat penbha ya ka bakala pensniu.
ngidon kam ban pen kala ya karukom im jongi ladangi kwa baki khon jongi kin im sup hakani ka perthai kawai na ki jingkala kadai kabaya dai bat kabam kadi ngasngo komen baki United Nations kala pediang ya ki jing ai jing mun jong ki India ban pen bana ya ka snem arajar arpolai kom ki International Year of Millets millet udai ujat jingbam ubakong san jongi ubam kta ya kamaryang habangi rep ya namar don kam shibun ka baon san he hendre ulong pan ubate ya kamet ladabun ki priu ki rep ya millet kan yada shibun ya kamaryang bat kan kenteru ya ka koit ka kya uwei usnem republic ulayat bat uwei unangwan kadai kapor bangi yo shibun ki jingkla da ke jing wanen shop ka klam ka perthai ka lakala tang hapo kisngi hakini ki lai snem baladem ladangi la sngau bangila la ban no shadin yu ni uknyang jingpang ngim dai pat ban kulmar jimut lada uban biang namar ngila nang ban yada bat te lakam yu lengba ka jingdon jong ki real start science ki doctor bat ki nong penya ya ka sensar khadar bat ki shipa ya le persha ya ki jingpang corona hakajuk kapor iwei pe iwei nangi ngidai ban kenmau ban long ki ba pikir ban yada ya ladi para no shongnong ba ki pateng ben riu ki balano senyang ha ki benta ba pher ki don hok ban yo ya ka jingaro bat jing itu habangi raki ya ka sngi republic ngasngudai na markata ban yaro ya ka benta jing ki nongrep ki real start science bat ki engineer ki balapan la ya ka ri jongi ban dam ban piang bat ban ong jai jawan jai kisan jai vigyan jai anusandhan nga ai ka jinga ro ya man la unong shongnong ubala no senyang shaka roi ka par jong kari nga ai khublai ru iki parari ki bala shong la sa shabari bat ekinong kit kten jong kalariti kari India hakan ka sngi rakhi ke jingyo laka jong kariti senshari nga ai khublai bat jinga ro iki shipai jongi ki beya dai ki khapu jong kari bat ki bakloiru ban IT laka jing im nakabanta kari nga pen pau ke jing sngongu ru ya baro ki shipai baslur ki pulet ki beya da bat a jing snga nya kari nga ai khublai ya baro ki ru shlur na ki tanat shipai ba pher ki bala pha laka jing im haka jing pendap jongki yala ka kamram nga ai khublai bat ker khu ya baro ki khna bakin yo ka lawei ka baphanai sashisin nga ai khublai ya pi baro hakani ka sngi republic khublai shipon jai hind jai bharat